hagi kam jong apostol nong bakhan riu khot blai pola puwe kede ke jingjia ke bo Paul baru selas ki dona po bendi ki syak set bendi ti siteng senia ki iro you try ki iro you blai but ukhnyo jumai ta Paul babal kong ti ki jingkhang jong ke bendi laplewang để và cũng ta por uno up bendi u kendit threat na bathia umut ba kini ki bru baro ki la ipet ti u shifting but uthmu penyap no ilade u perkhat ban e penyap de ki wei pat ki sipai nga ka bhai nga pangan penyap no ilade hamar bo uthmu peyap ilade Paul khot yu baru ong bangi ki koi di baru nginang don hapo bendi tede ha bakum ta ka por udap de ki shepting bakra upun phai tin yu Paul ong ko kendrat to gade sar ko sar ke ei kabang ade banle bo on pen im yanga kene de jingkli bokuli ngade banle ayu bon panimenga u Paul u ong to men ngej hau jisu botrai khnang bo on pen imeme ba de khayeng jome ladapi kan mau ye gospel jo Matthias kolong ba khat khandai ka ba khat riu ko khot ter pi pule don we u jiu pharisi wan bar kuli jisu ko kanrat ko no hekai haji shaw ko no hekai ba bha ke e bangade ban le ba ngan yo ye jing em bom jukot jisu tip ke do no jo baru de bru ba kumno de bru ba kwa ban yo ke jing san le ni ke jing penem da ke jing le na ta ra kuli ong ke bangade ban le kem de bru ba kwa ban yo jing san da ke jing le to jisu ong to le ye ko hukum baru ong ngala le ye ta baro ko hukum Jisu ong sakawe medang duna kabang aku apa ni pe gini haga gospel jo Matthias u Jisu klem ong yone u rus pa no samla ngai hanga habo kuli u ke e ke bangade ban le ke e ke kam ba bha bangade ban le bangan yo ke jing bom jukot u Jisu klem ong u ngai hanga u Jisu u jubab yu u katkum ke jing kli jong u ong ke e ke kam ba bha bangade ban le temo jubab kum ki jing kli ken so jingkli ro ka kam bha gade men sumar hukum namar hukum gade kam bha lade men sumar ka kalong bha tere uthmu uperkhat daga ba le ita kam bha man yo jing bom jikot now jisu ukhlem jubab u ong nge hanga phide ban so tho bale jisu ong ukhlem ong nge hanga kat bo apostol Paul par ong to men nge ho jisu haba uni ubru kli ke bangade ban le ban pani menga Paul ong nge ho jisu ni gede ke gospel kan ni gede ke khubor karo kamilap jisu nado gospel jong yonis kam apostol ge sti jong Paul baro khoj bar ha bible dei ban ngej how jisu ban yo jing bom jikot tare balai par ha por jong jisu ha shobun yap berboru ong ye gibru to pen ya le thang e ban rung beneng ha gospel ju Lukas pi pulil nong bakhat lai ga khot ka ba ngam kan maut khot khat sa dong bakla ter pi pulil chawa charum ka ong ki jiu ki kli jisu ki ong hato khandiat ki ban yo lai em kan ru de ga jing kli ska ba ka dut ka jo jing kli hato khandiat ki ban yo lai em jisu ong to yele ban bsut la ma khardop ko bakem na ba shibon ngo pi kile ban bsut kane habong khardop bakem pi kan mau man thai ga gospel ju Matthias nong ban yo khot bakhat lai Serum pin pulih bab jisu ong to besut lebag kharab bakem na ba don bon ki ba lek besut lebag kharab ke bahe ke kharab ke bayar shibon ki lek rung na kata kandiat ki ba rung na kharab ke bakem bale jisu kren kumne jeka bon ong tongej hanga ki sa gospel kren ong ta kadaw gade namar bo ye kren chikni gi bri ke bakwa ban yo jingsan daga jingle kani gadang long problem hado manta so bri bakwa ban yo jingsan daga jingle
wat uji surum la male he ude de ban ong hi ya kini ki bru de ban jawab ku mo jisu jawab ki le sakhandiat to persang bha to pinda le bha hado ba pinda sngula hatto ban khaisa sigi bakum gini ki bru de ban ong ku mo jisu to ile ban sut la ba khardo ku bakim sigi bakum gini ki bru de ban ong ki to pin khoi ka donot namar de tangi ba khoi ka donot ki bala ban yo yu blai to pin pen yesu namar de tang hada pin pen yesu pen yo rung shima ki peneng to pin long kum ki khna namar la da pim long kum ki khna pin am yo rung so pe de ban long kum ki khna shigi bru ki ba kwa ban yo jingsan da go hukum da ga jingle de ban ai ki ro da ki ek ba ki de ban le kadang long ro menta hare lobby haga gospel of Christ kam le gum ta gospel of Christ kadai chungai ngai hai ngai hau jisu ngai bo jisu de Christ ngai bo de nong ubaba I pop jing perthe ngai bo de mu nong penem chungai ayo jing penem pide ban smutu ka jing pera pedeng ka kubor jang ka jing ko mela jisu ha ki sa gospel haji sabde sa gospel namar gospel yonis ka per hagi tu ki kamtam ki lai gospel ki ba record ki ba bojing kan mau ki ba bojing tho japang ka jing em jong jisu but hado bo yap hado bo mi pat kum jo so gitu ki record ki gospel ki haba ki kran japang kumlo brun yo le chapneng u jisu berbor ai ki ye ki wei pat ba ki de ban le so jisu ai ye ki bru da ki ba bon guru kom hagi sa gospel ba ki ni rung chapneng da ka bo tips kem da ka bo jisu tips kem bom don weru bala da ka bo jisu tips kem bala da ki la baro khoj jisu un ong pat yaki saka wai piduna da ka bo jisu tips kem don bala ban le chibneng da ka jing le na ka ta ga daw people ye sti yonis gospel yonis people ye kam jai apostol ka kren chpang tang bangai unono bangai hokun blai don ka jing bom jikot full stop na boble I kata dai berthe u bangai u onam George oradio ka jing bom jikot full stop kadai chpang ka jingai so hadin jong ka jing mi pat jisu karu kami lap jong apostol ka per bat ki ong direct to pin ngai yo jisu hare hagi sa gospel phim kham yo I ba ong kidon gi khep tang ba kadon kidon gi khep bo jisu ong ngai hanga ngai hokonu blai ngai banga deuta tang ba kalong haki rukom briu de gi khep hare yo briu hi ba ko pan yo jingsan da ga jingle perbo jisu ai ki daga e ke ba ki berkat